Sengawan penpau kajing sengongu. Ya blay. Pelakli kani kalat. Perkani let's say kani kasni kaba. Pensakan mau. Nak bentak history. Jongka Rinong Tri Sport and Cultural Social Welfare Association. Kabadai po jong ni kadong ngathan jong Rinong Tri Barakaway. Kabansakan mau tumpang habang apay ka registration jong ni ka sport club jong Rinong Tri kala kenjo kata kabalay po ar. Karta kabala measure ila banong kitin pareng. Tingi iba kumbang ila penpau kinong ilam ki masukmat. Kadang don kam sibon ki ai ila tingirap na kumtakan ka sport club. Bar habang ipen pai pat sa kaway kaliang kakitin cultural ka welfare kabali ka bahakamiat ka riti ka dustur jungi khon ki hajar jongani ki part nong try jungi dailing ba kani ka sport club kabali register kani kani ka kartang kapag kentew kani ka dong magkathan ngas ngo banay kublay namar kata di kinong kit kam baro nadu president secretary kinong ilam gibala syakmat jongani ka association gibalong kinong pratlenti nagamta kani ka dong magkathan bangila mani kini mati kumni kumbagilong hanu kani ka por kani clip mat ka bamenta lamda day maki kani ka sport club lani kani ka association ka jongpi kanamla panlong kumni kumbagilong panpau ko jingai kublay nagamta i MDC ekonom srali ibelawan banmi khmat bujli ka jaka jong i barin Methodius ibelong i MLA jong kani ka constituency ibalong ru hakani ka por ibalasim ka way ka banta na kaliang ka party ka ka SPDP kala peniang berka pila penjob dan burami house nam arajar arpulai lamda ka dei ka board ka ba koridor ka ba kensai ke jongpi nimla banyo kani ka buram hadu kani ka por kani clip mat ka bamanta kumjuro na kamanta ini MDC kunum srali inum yo kani ka buram lada kamdai kabur ka koridor ka jongpi kum ginong song snong jang ni gadong berkathan kublai sibon kublai siajar ngo nak banta ka jing kersan ka jongpi bat MLA bat MDC bat ngingai bana kaliang jong ka party SPDP ni ai ka jing kublai sikit ya par ya gidong ya kan gadong ka than nong try kabla ai ka jing job nak banta jungi bagin yo ban sakri hok ya gadong berkathan hi barakawai ni penpau ya kajing sengau komen bakasin ka beningkong ka bengiyo ban sami ka work order lengba ibarin Methodius lengba ka scheme ka ba lawan ringba na chief minister bangilayo ban bu ya kani ka Rinong Tri ya kani ka gallery kam dressing room hapo jong kani ka madan hangni hapo jong ka jingelam jong kani ka association jong ka Rinong Tri Barakaway ngangek scam bangas ngau kemen habang apai saka diang kamon ka jonga kidon ki parlok ki bangai ki para rangba ki manglai juye trailang haki babon kiliang lakadai haka imlang kasalang lakadai kinu kiliang baro ngine trailang kum ka party ngine trailang nakaliang jong MLA ngine trailang nakaliang jong MDC hor ngi sibon ki nakaliang jong MLA nakaliang jong MDC ro ki jing don kam jong adong kathan bengi dai ban kentiu dai tang kali dong nong try handai kumba pilai ba ka dong mau sundur i barok wai ka constituency kadon kam ni gilat jingerap bengi la ban kentiu tila da pidang ai ya kakti kamon kadiang ka jong pi ban kersan ya kini kinong mi khmat ki bala ban i jingai ya jing don kam ka dong mat kathan ngila ban kentiu ya ka de ka dong ka badang sadin ka jongi nakawai ka por sa kawai pat ngasngau kumen hang ni habang ayang hang ni ngai ba ka lawai ka ba pernai ka ap ya ka dong nong try ka jongi kini ki kon hap ki barit ka jongi habang apai ki kani ka iyaw munta ka katno ka mensim ka jonga kadap ngalaya ki kani dong nong try dagi bon tiligis nem kumbala penpa meneng ngala judon dekat bat pi la ka dai ha ka kemen la ni ha ka snosi hagi por baro namar ngas ngau ik yala diru namar banga day nong try ngas ngau ik kerpang ya kani gadong berkathan kajong pi ngam ngau nong wei
ya kan ika dong katang ngasngau bakadai ka dong katang ka jonga ban ai iru ya jing sadin batang teng ngasngau si ban perkat larang ai ibu ya jing sadin jongi dong itanya po jong konstituensi barak wei kan lutam kerta larang ai ibu ka dong katang jong rinong trai ya jongi kan sadin kamla ban kenjo berkibai pat kidong tinggal ada kerpat akan kapor nama kata ku yakin nong yelam jong nika association ban nang ne sakamat ngipun mi irang elekai jangan ni kadang katang bakin pau ke district level bakin pau ke state level bakin pau ke national level kan no lagi snok bagi ngin snok man lagi i bagi kun di hadar ki jongi ki kun ki ti jongi kinlong kinong isim benta hapo jong ke national level lani hagi weipat ki benta lani ki lumpung jong jingi lekai ki bedon hakani ka perthai barakoi tengah ngai pada kajing don lam berkat kajong belai terakan rat kajing don ringkat jong kin nong yelam jong ka association ki bai jingai ya kadong katang ngin sajop hakani ka por namar kata kumlak kerpat nakaliang sibon ngadon man keren hendrai ka por ka balengkot kabala alesi ben pentut ya kani ka program tiya kani ka por nganum dana isu banong hendrai ngara kitbok kiruyang ya kani ka association ban nakaliang jong emeliru nin kasni abang alai sama kolai ringkat bari MBC ringkat bari MLA ka jingar ke post nam kaling kus nam jong mai hopping stone lingdo ila ai ka message na kabentar jong bi ka association da pinang keu saprang hagiliang baro teu blai trakan rat unkurku ya kari nong trai ya ki kon samla kam tame ya kala wai ba pernai ki hep ki berit ki kon hep ki berit ki jungi jong adong nong trahi barok wai tang ni ni kiten ki bakhan dia khublai sibon khublai si hajar ngo bat na kabanta kani kakam kaba kerpang ka jong pikum kia sport club jong kari nong trai na kaliang jong emeli i ai kani ka jingkit bok kiruyang kum kadak pan pempau dan jong pi barong sa ai ka jing kublai na kaliang jong i bat ai kani ka jing arab ka barit sa kani ka sport club ka jong pi tiang khot ban nga kerpat presiden lani sekretari jong kani ka sport club ka jong pi ba min sim kani ka jing ai na kaliang jong meli wala pha ti ka jong a kublai sibon kublai sia jarngo